She's the it girl, she can't control it. She has it. Komisi Benta ban penek pensa ya kiwa bat ya kamariang katanat jongka Range Forest Officer Umsning Forestry Range harangkat ka jintri lang bat ka jiaseng kan thai balang perstrian nong thmai ka bahap apok ri boy singat haka sing sa jan jongkan riturik ujemang arjar arpulai kila penlong ka program ban penkhoj silinter kawa umran bat banthungi kitan riding harut jong tikawa kajing penkhoj ya ketigawa kalong namar kajing berat pathar jong ki breu ya ki jabok jaban kum ki plastik ki betor kiat bat kiwe bat ketika wa umran kalong ru kum katulong umbam umdi naga benta ki bobon kilong yenya ka snong nongpo ha ketika jimpen khoj ya ketika wa lawan bansim bentalang do ba bijoy lingdo DFO not Khasi Hill Social Forestry Division nongpo uba sumarlang maulong RFO umsring Social Forestry Range ha ka jintor rengkat kinong ilam jo ka jiaseng kan the balang forestry nong thumai bakan thop ika kong medalin nong shli chairperson ka kong saralin lingdo secretary lambat kiwe bat nakaliang ka jiaseng kan the balang forestry nong thumai kila kan tujor ki nong khwai ne kinong likai sumbha ketika wa bakim dei ban panjabol ane berat pathare ki jabok jaban ha ketika wa ba I Honorable Prime Minister Jongi Narendra Modi ha ka jingyalang ka balalong ha Glasgow Scotland hosnam arjar arpuway shitarek November ila kentu ya baro kiriu mikmat kinong sensar bat ya kisnong hi baro ka way ba ngin implement no ya kata ka life ka mission life ka mamut lifestyle for environment ka rukom im ngihap wanra ka jingkela ha ka rukom ka bangi im na ka benta ka may maryang kata deka bangi sawan ru benta ka sngi hangani ban chimenta kum kata ban pentre kata ka mission life te kalong ba ngihap wanra ka jingkela ka rukom im nei te kamut ba baro sikat tu habaki don ka jinge keren mo haki platform behek ki kerentang ba ngin le kumta kari ko ngin hap le kumta ngin hap thung ding kumta ngin hap penduna ka jing pom ding kalong be halor ka jing mo perkhat mar ka rukom planning kalong be hak ka ba halor haneng hre hangni pada Prime Minister Modi Jongi wang ba ngi hap perkhat simet ka jing kala ka dimon nangi hi dangi la su ba kaditang nangihi bagi wara ngila ban wara ka jingkela ka bakham ba minta ka sngi nginya penkhut yang ni kawa in persang kat bala in peti bangin penlong nuksa ki kun ki jongi ba ta ka ju ka por in persang ru ban penjerngam yang ni ka jaka da ka bingin tung ki penrai dia dan harut kena kawa umran bat komisi benta nak rakhe jomi ka office jongka forest rengkat bat ji trelang bat kena second day balang perstrenong tumai untuk ngilayo konten kuj yaki rut ki kiar jong ka wa umran ya kan por bat ngidon ya ka bantung ya kini stand riding I harut kawa umran gidon bicaka ki basenlan ngin tungru igini giding ba ikerman ba kajing don giding kan pen bahaya kamarang te sotnat bangi yatre bat kan kajing second day te ngis kem ba kajing le ka jongi kan long kajing mentoi ha ka imlang salang kamtam bangin yo kata lifestyle nak benta ban pen bahat yang kamarang
chairperson jangka jing sengkenthei balang Presbyterian nong mai te kani ka program ka bangidan mata ka singi tip ya ka kum ka lifestyle lania kata ka rukom imba ngin im kat kum ka jing kwa jungi hi bangin pen thmai bangin pen im ya ki ding ki si bangin pen khut ya ki telong te nakaliang jo ka jing sengkenthei kumba isar ila ice bun mensim hangi ya kani ka scheme lifestyle na ka benta ban pen khut ya ka mai mariang bat bantung ya ki ding ki si te gis ngau dan bok sibun bangi yo usar bas bun mensim baul ai hangi ka jinga sengkenthei ya kan ka skim namar kumbangi tip baga balang nong mai jongi kan tiang ya ka jinga sengsinat haun yo snem ar hajar ar kusau te bannya tenrong lem ya ka jingkit ka bakhya jong ka balang nakaliang jong ka jinga sengkenthei ngila sim ya ka benta bangin decorate ya ka pandal jong ka jinga sengsinat te ban pelut ya ka tei kebenta kalong kejengkit kebakian nam beta kejeng sengkenthei tengi don bok hakane ka sengi ba itiman basan maulong ila penyo hangi ya kane ka skim kabalong kejeng harap si benta kejeng harap na benta kete kejeng lut mengin pelut hakate ka jeng seng sinat na benta ban decorate ka pandal tengi ai kubeli ya isa jongi bala ai sebun mensim hangi ya kane ka skim na ka benta bangin penkhut ya kane ka wa te bangin thungi kiding na ka benta ban penjangam ya kamai mariang namar bakane ka waru ka dei ka tolong na ka benta ka sor nong po te ngin pen khu ya kane ka tolong batru ba ngin pen jarngam ya ka mai mariang da ka bangin thung ya kiding te na ka liang jo ka jing sengkenthei ngim don ye ban ai ya ka ya isar ibal ai su bhai yangi ya kane ka skim te hendrai ngi ai tang ka jing khublei bat ngin duai ru ba inang yo ya ka met ka bakoi ka bakhya batru ba inang la ban sakri daki kam ba jong i na ka benta ka dong ri bhai ka ba i ti jong i ke hadin bangilaya ngi yo i ba ka wa ka long ka ba jabo angkat kirut ki kiar jong ka tengin persangkat bala nang ne sakhmat bangin pen khu ya kane ka wa bat ba ngin thung ki ding ki si kat bala li jong ibor kat ba ki arab jong ka forest department ngin ya le kat bala ban penjarngam ya kane ka mai mariang bangin penjot ya ka kadau ba hi ka ba pelong ya kane ka wa ba kan long ka ba jabo te kadi namar ba kidon kinong khwai hi ya kata ngimla banden kibara ya ki plastik ban raej masih ban penbi ya kido nang ta ki bread igini ki plastik ha kini ki rutwa nang ta kidon ru ki ba ya di ya bam ki yara ki bilor ki ai te long ki bread madi mata te di na kata kadau hi ba kani ka wa ka jabo to ka message na kaliang jong ajing sengkenthei ke jongi ha kani ka singi ka long ba ngin ya lekat bala ban pen khut ya kane ka wa na ka benta ba ngin yo ya ko umbam umdi ka ba khut rangkat bat ki para nong song sunong di jongi ki ba di na kane ka wa sa tesa nong po